Kane kadai ka khana Japang bakum no ni dai ban hun ya ka ka bangi ngi long badon ha ka ching im jong ngi te ka khana ka long kum mi si sin la don ha ka we ka chaka ha ka ba ka we ka kan thei ka bat re kum ka nong tre jong we u prim ha ka we ka chaka bat man ka sni ka ha ban ya ya ka we ka len ti ban let tong man la ka sni na ka we ka wa ka don ha ka ya arteli ki porti ha ka ba ka wa hau di bat pa ha ka terpeng jong ka bat ha ka we ka sni uta we u porti ula don kita or pan ha o bat ka ka jaw nang ta kan ba ka nang ya kan re ka ne ka kan thei ka la rai ban nam brand no ya uta u porti han reเป็นดันกำเบ็ดกุมบากะจุเละมันกะสนีเตมันกะสนีกะจุต้องหากิตากิอัตลีกิบอดีปัดป้าหากะเดินเป็งปัดระชยิงดาวกันรัดจงกาปัดกัดบากกันนังยานกะนาอุตาอุบอดีอุบาละปังjauh le no no hasilenter kata kalenti pat onda haba kalapoi hayin dau kenran ka kala sa satang siten uda uporti bat uporti ubalapan haba uyoi ya kani ula ong hakata aken thei da ka jing snow diao bat no min simต้นจึงมันตอยชูบาเพ่นเป็นต้นกำยางานามารกาบาพูนกะบาพิดองบัดเป็นดาพังงากะลาชูเจ้านุดชิลันเตอร์เลนตีเตกะตากะกันเทฮาบากะลายอสงยากิเนกิกันตีนกะลาอองฮาอุตาอุบอร์ตีพิเคลมเป็ดบาเศร้าดองจงพีเฮนเรพิเป็ดya kecing tu na la jong nadu la shai pasmi pat pet shu ya la de ndre pet ya ki ki badon sao dong trong phi kun sa yo a phi long jing man toy na ka penta ki we tan bat kong la shai uta uporti ula pet sao dong trong ulayo ya ki sentiu ki ba na tel khong henry haba upet pan ya ki sentiu bat ki plang ki badon asenda trong ulayo ba ki jerngam bat iplung baha namal ki yo ya ka ka bala chao na te dei hang ni ken ba usas ngau thu ba pleng ulang ba mentoy nakabenta ki weipan bat nadu kata kasni don shu ke jing khnyum ke jing penyau henry hun bat kemen hala ka chong ka jing long te leng ba kane ka khana niyo jing hikai bakum kibriu ngin persang kat bala ban hun hala ki jong ki jing don bat jing long henry bangin yanu jor yala de bat ki we bat ki briu te ka khana ka kut hang ni ngau pa saya share comment like yaki videos jong ni bat subscribe ya ka channel jong ni khub lai shibun